Iaingu ya ublay sa sisinpat baula penla yang ya kabangan wan biang hapdeng jong pi bani slok ya gaktin ka jong ublay hakum kani kapor. Pangangai sa sisinpat kan long ka jingker khu naga benta jong pi kinong pet ban kinong sngap ya kani ka khubor hagani kapor. Ngakwa bani slok hapdeng jong pi Syapang katu ka jingtho naga ktin ka jong ublay yang ka bapila ban syam naga gospel ka jong Lukas naga lenong ka besan ka dekot ka bakhat ar ter Syapang u Jisu upen kod yang utu ubapang nyang tho le u Jisu upen khut ya utu briu ubapang nyang tho le kendian ka jingpang nyang tho le kalong ka jingpang ka basyurkhay ba hagitu kipor kalong ka badon jingma wat ban syong ban salang bad uni ubriu lani bad kani gabriu ka badon ya kani ka jingpang nyang tholi kamlong ka babit namar kani ka jingpang kalong ka bayapur iway bad iway hagitu kipor omdon start doktor bala ban penkhia ya gani ka jingpang satang ka jingyap hi kaba upriu ni ka priu kamala ban pendekut no yakum kani ka jing janjar habayo ya gani ka jingpang kabas ngau sang sot kalong ba unu re ganu kanu ka priu kaba yo mat ya gani ka jingpang kaba yo ya gani ka jingpang kahab ban mi no nalasnong naga jing naga imlang salang mlong ban ya syong ban ya salang haban pet no haban jingai no watla pidon lok ru pihaban kierno nau taulok lane pihaban kierno naga tagalok la pidon kun pihaban i no ya le jong ki kun ya gi bahaying i basem paro pihaban lai sa no laga jong jingai naga daga imlang salang bat om tang kata Henry lada kinu kibriu kibawan bantur hapi haba pidon ya gane gajat jingpang kinu kibriu kibawan bantur lese kimtip pihaban ai ya gadak banong bat ban perta na do jingai ba pi pilong kabom kuin pihab ban perta ban ong ban pen itu ya ladi bangalong kabriu ka bomkoi lani ubriu ubomkoi bakitu kibriu kinla ban kier kata ka basustang sat kajing im kabadap tang da kajing janjar bad la ong gaktin ka jong play kaya thu hap dang jongi bahagaway ka por ka ba Jisu udang don hagaway ka shnong lawan ka way ka sur ka basngau san ay ban ong ku Jisu lada memon ban penku yang melang uwei ubriu ubapang ya kan ke jingpang nyang tholi ubriu ubala syak kentaj naga imlang salang ubala syak nyobeng ubahaban kier ban jingai nagi para briu henrei habau yoi bau Jisu udon haga daga snong kalam salia upen ken ya kan ke hukum ban wan syau Jisu ban ongko Jisu lada memon ban penko yang mela u Jisu daga ktin kabajam haba udem haba udem hau Jisu bat udah kerpat ya kata kajing penkia u Jisu uong ngamon bat ula penkia ya ladangi pai ken perlok baik naga lebitekos naga lenong kabakhat lai bat kabakhat saw habangi pule nginam dan por ban pule pila ban pule hi kani kajing pang nyang thole kadai kajing pang jong kapop katkum kani ka kitab habangi pule kadai ka jingpang jong kapop kabau briu ubayo ya kana ka jingpang dai ka ba ula le ya kata ka pop bat ki paralok ba i ngis ngau thu syai kedar bagata ka jingpang nyang tholi kaya seriyim bat ka pop hagini gis i ki mentaru
kapop kalong shisha ka jingpang ka bangimla ban penkhia manuru balaban saj yangi mdan doktor mdan stan kalong tik kumutu jingpang nyang tholi agitu gipor mdan stan sayan bat kani kapop ru kadang trei hadu mentah bat kani kapop nganya thu ya pikit para lok bayi kawan ra ya ke jingdu jingkermen haga jingem ke jongi kani kapop kawan ra ya ke jing khuslai bat kani kapop kala ru ban pen ya klat yangi nau play bat kawan ra sibun ki jingpang haga jingem lada kani kapop kadang terei haga jingem ke jongi ka jing jenjar kanwan u Isaya uong nagalenong kabasan phokhandai kadekhot kabanengkong bat kabaar uong kumni hakmi yagakti utrai om shamla penlengkot katba kamla ban penim lemni kashkor kajong u kabakhia katba kamla ban yosngeu Henry ki jing bom hok jong pi ki la pen ya klan no napdeng jong pi bat ublei jong pi bat ki pom jong pi ki ka ya ki kman ki jong u na pi katba un om sngew kumta tu ngin sngew thu ken ki paralok ba i jong i baka pop kalong ka jingkang bat ka jingka yagi kman ki jong oblay banyo iyapi ki paralok ba i hagani kapor kabamanta tu ngindam krup hakjat ujisu kum uni ubriu lada ngis ngautu ba pilong unong pop ujisu ukloy ban penkho yapi yagi pop ki jong pi uladap kiu halol kading pna ban penmi yaga snam halol lum kalbari ban penkhu yagi pop ki jong pi unong wa shaman sim ubalama don kadon kawa badam lasnam belami na kalbari kinong pop ki batingitam haka kin khuj kin le ublay na kabenta ka buram ka jong u amen dungin pendam haka jing tuai kutrai ngilong kinong pop tang perta ngila bakla ban yo ka hok ngamdai jisu ba i henrengi anyu yame ken kupa lambaga ni kapor kabakordor kabangiyos ngau yaga ni kapor badai tang mame ubala ban penkhu yaki pop ki jongi badai tang mame ubala ban a yaga jingmen hangi badai tang gasnam ka jong me kin kupa ka ban penkhu yaki pop ki jongi kumta blai ai baga ni gasnam ka jong me kanang yai penkhu yaki pop ki jongi bangin laj no kin kutrai nagata ka jing pen ya klan kabashir khaitam bat me bat ngi kin kupa ya rab yang ngi kin kutrai bangin nang wan hajan jong me bat ban sngu thu ru kin kutrai ya ga jing i kabakordor tam ka jong me ya lam ya ga jing im ga jong i ka man la ka sngi kin kupa aga kerteng ga jong uji su ngapan bangat duai amen